Katba ka jylla Meghalaya bad baroh ki lap thai khubor ki dang ïa bun kam ban wad ïa ka jingshisha halor ka jingshah pynïap u nongwan jongkai pyrthei na Indore, Madhya Pradesh, kata u Raja Raghuvanshi, uwei pat u nong Uttar Pradesh u la wan shangkai sha ka jylla ban pynibor ïa ki nongpynïaid ïa ki jaka jongkai bad pynjulor ruh ïa ki jingdon jingem ha kane ka jaka. Kane ka jingjia ka la jia ha Trail Fun Park kaba don ha Ladsharai, Ri Bhoi District. Kane ka jingjia ka la jia ha ka 5 tarik u Jylliew. Ki video CCTV kiba la saphriang ki rynsan social media ki pyni ba une u nong Uttar Pradesh ba kam ïalade ba u dei u shipai u la jrong kti ïa u trai jong Trail Park, kata u Bah Eugene Nyangtie, baroh ïa ki nongtrei hadien ba ki bat ïa u na ka jingpynjulor ïa ki jingdon jingem ha kane ka park. Katkum ka jingïathuh ki bor khmih, une u briew ba war ryngkat kiba ha ïing u la leit rongkai sha ka haunted house ba don ha kane ka park, bad ynda u la rung shapoh u la pynjulor ïa ki jingdon jingem hapoh kane ka jaka. Kane ka jingdusmon jong u ka la pynbor ïa ki nongtrei ba kin bat ban kren, hynrei phusi ka la poi ban ban sha ka jingïania. Bad ynda u trai u la leit ban tuklar, u la shah jrong kti pynban ha une u briew. Bad hadien kane u la mih pat ban phet noh na kane ka jaka. Halor kane ka jingjia, na ka liang u Bah Eugene u khlem buh satia ïa kano kano ka jingujor sha ki bor ka aiñ halor ka nongrim ba ka jingpyrkhat ba ïoh ktah ïa ki kam jongkai hapoh ka jylla.